ai kan por nga ai ngủ yo try sa hisen pangan yo ya ka pangan kren ya ka tien ka jong blei shapi but nga piang subhai pi shikaniga ministry jong ka Christ Center Reform Ministry but angin baka tien ka jong blei kan long ka jing ka khu na ka banta jong pi Shibon ki video ngala pelai pila ban page na ka channel but aga ni ka po ngan kren ru ka we ka benta nga snow ka long ka batang kam aga bede karyam ka be badu kristan ane kristan bad karyam ka be don shibon ki ke baka bible ka kren kum ka jing stang ka ban stang nang ta aga bede bad ka jing im jong u kristan ni ka kristan ni ubanget ni ka banget but kini ki issue ka bible ka kren ka bade ba ka jing im jong kristan dan ki issue belong complicated ba do kata-kata dan ki issue belong confusing hado kata-kata ki bas jenjar ban snguk ko ki bakalan ki ba dan kam ya ka research ki badan kam ya ka careful analysis mendapat bah ndrai ha ke bedai bat karyam ka bet nanu kristan ba karyam ka bet I will try bagani ke issue kam dalong complicated kam dalong confusing nadang kam ya kata ka in depth analysis banda ngam jeliu banda ti bania eka langin chupuli ka bible but ngin chupet ke tu kan dekat kalau syai ya ke eka ba ka bible ka kerana ka bedai bat karyam ka bet ya ubangen kita pergi debate ini kan ke topik dan kita argue yang agak beda pada topik dan naga benta jonga abang apuli ke ting ke jong blai abang apuli ke ni ke issue ke riam ka bet ni ubanget ba ka riam ka bet ka clear ke ting ke jong blai ka bang issue dang kam kalong tang ban shu score ne hit macam score pediang dia ka kan long shisha ke burom yo try la ni ban ignore ban lek kat bamon ban penja burom ni ke karteng ke jong try banam long ke jing ker khu ki we lukum ju ti namar da ngine pet ke bentan ke tin ke jong blai pa bang ngine pet ke bentan ke tin ke jong blai ka bang akwa ban pasat tapi ke long habangi pinter kam ikini khat bible habangi apply kini khat bible ngide banda pikir bha ngimde ban shu long too much kataka rukom apply kalau palat hadu ba kalau penang ka burden ni ki babon hindai ke ka ba ngidang kam ya ka ban le kalau ban pinsul khu ye ki bangen akibde ber ke jinga dei ke jongki ban ukris but ke jinga dei jongki pakai bible bada ba kila snok thu ikata ki baliyo saya ke jingpen kala ngai ye kata kin snok thu kumno ban handil akibde karyam ka bai kin snok thu la akibde ban kene ke man habaki iriam kin snok thu kin pe chale do kene karyam ka penan brom ne em yo trai kalong ke jing ku ne am nak baki we ne ka kalong ban ke jing penshoi biki we ku pet yang ni ne shibun kita ki bang ni mesti perkhat lang bat nga ha ke ni ka jan me so ngin pen bon than ni ki do and don'ts in ring in person ku ye ki bangen ka ktien no blai ke jing ke jing ki bor chris bat ngong biang ki bla yo ye ke jing transform ya ka jing em ka jong ki ya ka kom perkhat ka jong ki kin tep ba kumno kan mi nang ta ha ke bedai bat ka jing ko mo ka man kres ha ka tien ka jong blai ti kum ta sho bang ya chaprang ka ban pen kan ma ba kum ki kristan ki bla yo ya ka jing suspa kin ma ba you should know we dewan tip ba ya ki met ki jonga ba jong pi ka met ka jonga ba ka jong pi kam dei ka jong yi Bapak kan syai baik kata, ba kimet kijongi la ai shangi
amba an pendan kami kata naga benta ka self expression yang agak tin nang way lani ka self fulfillment nei la ai yekini hotmet ke jungi ba ngin pendan borong lani ba ngin pentrekam yeki naga benta ka borong ka jamolai di bat habangi nang ban sumthu ya kata bat habangi nang ya kaban simkhia ya kini kaman kan long shisha ka borom yo dry tang ba ka ban pen kan mau ya kan ye ka way ba ka lack of modesty ka jing bam dan jong ka jing long badan akor hakariam ka bet ap deng ki kin the ngim don ya ka hok kom kishen ran ya ka bangin shim kabu ya ka ban haras ya kikintai namar ka jing bakala ka jungki ngakwa ban pengen mau ya kata namar ngakwa ban pensai ya pi ba habangi le pop ngilong responsible ya ki pop ki jungi ya ka ega berung ha ka jingmot ka jungi ngilong responsible lakalong kakendai lani lakalong ocean run dia bagi kendai ki dress provocatively ngong biar ni fi kitchen run kim la ban justified ba kiriam kom tai tidak ada na berkat kom ta ngale kom ta lani nga lost kom ta terder kim la ban justified kata lagi kendai ru kim la ban justified kata any sense you do you are responsible. De rengkat berkata ke jingmut hangi ngin kwa pencuan rak kendian sya ka jutang kabarim hakim de ka story jong Joseph mudur kalok jong Potifar kala seduce yau Joseph chan malakasni sia sitia bat ngako ta jen bau Joseph hakat jingriam jong tengah jong Potifar kan jalong ke great wickedness ke kampaman ke bakhrau compare kat no ke tengah jong Potifar kala riam iyo ka bling kan dai ya ka kan bling kan dai yo ta ubale ya ka kam ne ai tieng yu play ula pet yap nakmat jong ka ba kam no play kur khu yu namar kata ka jing im ka shifting play om tang ba pa hon re kam tam lay ha ka beri tu kom tala khot iki kristan bikin dan ka pure heart mo banlong pure in the heart banlong kiba khod ha ki do not ke juni but ha ki bede na ka bentang nang kami ka grace ka jong oblay nang kami ka jinge e ka jong oblay banyarap engi la ke long kentei ni segrang ti kom ta ini pois ni ka riam hoi ka bible kala krensai bagi Kristan kidei benriam donagor kata kidei ka pangan puli na ka benengkong Timothy haga di kapor ka khot kalong ba al khot ko kandai kum juru bagi kentei kin pen itnat lade haga jenko badan akor pen pitnat lade haga jenko ka badan akor bat ya kata haga jemot jong fi ka scriptures kala command bagi Kristan kidei benriam don akor ne modest kenang man avoid ya ka no ka drawing attention saki met ki jongi ha kita ki lenti ki bam day so riam dan akor abang riam dan akor ngin pelat ki bon ngin avoid ki attention ki bon saki met ki jongi ha ki lu kombat ki lenti ki bam day habang kamta kamot pa bangim deman sumar ki met ki jongi kamot bangin chu le pathar ke ke chungi ho ngi de ban pen babreu ngi de ban sumaria ka tama ka ka pod ya ki a baro nama bale ngi don haga bible ki breu ki bala sha comment ne ke ching babreu ke chungi kum ka sara ka bal kong long babreu ba nang ta ka rachel ka long ka babreu ba ka rebecca ha ka jutan ka barem ki long ki breu ba babreu ba mo bat ni ipat ka akor jong ka rebecca ha ka genesis long ba arpusau ha ka bakala kup ka cover ka met jong ka haba u isaac
uladan hajan jongka. Pi nadau kadang ka jinga pair up dan ka beauty but ka sensuality. Kadang ka jinga pair there's huge difference between beauty and sensuality. Pi tip ya kata pi song tho ya kata but dia nak Bible ka pengkan mau ka bos ka boring ka proverb ka long ban yo ka sipa ko ong pakai kem dei ben riam kom kitu ki prostitute dan ni ki thei ki baya aurea ki ba wad ban riam na de ban shoi ban entice ia u shenrang kom ta ha New Testament ka ben kong Timothy ka long ba ar ka batay ngi ba ki thei ki de ban ba bru de ka jan ko ka badan agor habang isngaw ye kata angis kong suba pleng ublay uker ha ke bedai bat karyam bro kumno ngiriam ublay uker ublay ukwa ingi bangin riam dan agor wat la umdan gano exact rule ne kata ka an ke belong exact ha ke bedai bat kata karyam ka kumno kata karyam ka badan agor ka belong appropriate nangait ba sem jong blay unikai yangi bani sung thu haba ong dan akor dan borong ila sung thu de kiriam kiba komno ha bat bhai kata ha ka jingmot ka jong pi shua bang ni chaprang ni ko ban shu ko ban pet ka problem jo ka jingriam klem akor ke ka problem handet jo ka jingriam klem akor ka ben kong kalong bangim ju perkhat ke borom jong otra da jen bangi perkhat ke borom otra ngi nom riam klem akor nginam riam klem akor ki kom riam ki bisu kini ki bedai teng nga ko ka ban ong ba u sultan em ula invent ki riam nadu ki powelet no jong po hadu ki si ki riam ki ba long sensuality ki riam ki ba mpen I ka doru kres kata ka riam ka anam ka ban kan jengai bisu thu kata sebangin perkhat ke borom jo torai kum tangi ngile pathar karyam kabe teng ni dawat knang ye kiryam at balik je seng manawat na kiryam kiba aba kibriket pe ni aka jaka ka bangin skau le ran ni skau khlo ban kabar ka problem had lendet jam ke modesty kadai namar bangim don ka jing kar kom ngim don ka concern lack of concern na kam ta ki wi para ka met jong Jesus Christ ki jinglong disregard ke jungi haga bede bat kini ki benta ki pelong ni ki rai ke jungi bangin shimi ki rai ki balapan kata ki wepan ke balai ke problem da jungi jinam klemakor kalong ba kalong ba ki brio ki perkhat ba ka met ke jongki ke jung bhabrio ke jongki kadai kata ke ek ke pelong best ya ka bakidan banterwa sakiwipan pakam tangan na I will show off ngan ya ka ba ngadan sakiwipan immodesty bakam tangan tip begitu ki dress immodestly ki bariam klimakor ba kim ju perkhat ya gini ki baro kabar kim shim sung thu ki kita ki ba pelong ki ba long ki bru ki ba bru shisha. They don't really understand what makes them. Kaya ka pelong ki ba kinlong kita gibriyo ki ba bahabriyo shisha. But then markadaw hagani ka baring kong Timothy kan long ba ar Paul ong kumno ba kikintay ki de ban bahabriyo la da kata ka jing riam dan agor. Habang riam dan agor kamot nga don ka aka I have something bangan bu kita privately. Dan ki ka jing em ka jong ki bang ha ban bu privately bang de ban pen pau pat ba ne mar bang isi ya ka met ka jong ne na mar ba ka met ka ba ubleu la ai nga kalong ka met ka ba bhabrio bat ka ba bha but ngande bangan reveal kita sekwipat latang in the context of biblical marriage ngasu ngang episode ho iya kata ba de yang ni Paul ong komno ba komno komjuro bagi kan taken pedina ilade ke jengkop ki badon akor kan dia cuma sa prang mensuai me tu inga bagi po ba mensua handa bagi temen
hang ni po sora kilet jeseng ki dadab hai la di bat kajing itnat adu kata-kata kajing idon burom ke burom bukure sa kata karyam kajing ki kalong ka ba itnat ndai ka sumsi kalong ba kini kisngi keladu no ngali kelas po sin Anthony's College is kasas nem menshua sad to know mga sa shalo ndeta shlong bat siya borok ka jala me kalian nila kopi ya ka lifestyle jong ki western hadu ba karyam ka bet jungi kalong kum ta what hadu bangile shua bangile what hadu bangile siya ki mo try bangin siya kari teng de ija aborom hadu kata-kata bo polang ni ong yaki kentay ba kidi ban riam dot akor bangit ba kani ka konteks kani ka kren ni kentay ngala ban hondring ngila ban I further implication bakadai ru ikishin rang kibade ki bangi kidi ban riam dot akor both side teng kishin rang or kriam klem akor tene ka ija buram kapatlon siya kasopti siya kikinjiri ki pam iton jengmot ban ikum ke kersan kamdan kadi tangka fashion juga pertai kaba manra ka borom shout rai tu pol ong ni ikikite par kli ku dem don akor ka konteks ni kadai hakabei ban ka kom im hapo ka public worship ka conduct kumno bagi ben le ha ka public worship apa ki wan che jing yeseng lang kumno ki de ben le so conduct hang ne kadai ka context ka conduct within the public worship tamang ong ifim de tang bangi wan ni mening ki de don ko rende ngai ka further implication ka long ru wala bangi mi ne ki mane ki ying ki sam yong gilet sia yo sahat ki college ni ka tre la expect ye ki kristan containation rang bakin riam tan ko na balik kat sa balik ni ra ya ka gospel of Christ ni ra ai ka jing sma obi ka jing bhabriu jang ka gospel ba ka boram utra ni ra ka teng ge chu ba kam ta ngi ha ban pet bha ba yo ni penja boram ken yo trai bat ka ba ar kalong ba upol Ukraine khot kalong ban counter ya ka culture atau ka bo ka Greco Roman culture ka ba ka riam ka ba mostly jong ki babon kadon ka jing dei bat ka vanity but ke immorality ti kwa banyak day banyak dai ki bangi nakabakum kata ban counter ka culture bagariam ki bagi kedai ban pen ya ka gospel kapala pen ki syaba apa kita ki bana syaba kini nong kena ka jing ya apa jong ki bat kini ki syaba jong ka jing kaju hangi bagariam ka be kerkobim ka juga ya ka yang ka juga dia banyak nak ka percaya maksud kalau ba ni ko ban adopt ya ka percaya hadu ba ngadu kariam ka be hadu ba pin pet haki jingesek la ija burom hadu kata-kata nang bila ija burom haka jaka bangin long ka jing sai sa ka percaya ni kalau man ka jingdom sa ka percaya dan sibun kita awal lendet juga ni ki paro mas ko banong feel like a gospel la pen kala ger kom berkat jong pri ba kan ke jing berkat ba pen kala kan song thui ka mon jong Christ ka Bible but kum ju ru ma kum no ma phi dei ban riam kum ki ba nge ani shin rang ne ente nei bu polo khang lut ki paro bangim dei ban sach new ban pen bhab rio ye la de bangim dei ban deng jing deng anda suka ban isu bu ya boundary ya bang bakinam kin watch ba yo ba kim yo pair na ki brio jong ka parte yo kwa ki bikin pau plat ki iparo la ka sla ka spa la ni ka sensuality hake bede ban karyam ka bet ki jong ki utrayan ai ki shy ki bede benta balik pada uong ka khot ka bakandai aku nuk kena kita penitnat lagi harga jengkok balon akor lem bad kejing shida kata gede kejing shida bad kejing sengok adaka nanti kalau kau sepo Henry kepada ken jikin thei kiba pen pau kejing long ruble da kejing le papa so kata gede kejing pau brio kikin thei ada try long pada jong pi wat la mdon ni kade kesni do ka jong pi ru people brio ka gospel ka tension ka gospel kawan rai ka jing pop rio ka jing ko chopi barang ni upol ong kumno ba kita ka jing long ga lay kam ba pha ka jing sngored nang ta kini baro ki de ki outward beauty ha ka jing em jong
kabangai kakim te kala bandero ha ka jing im jong o bangai thi ka ta ka de in bat bai ke e ka bangi de ban le bat ni de ban kiar ke e ka ba ngim de ban le ngate pa ka pertai kam perkhat kam ne ka pertai ke long opposite ka tien ka jong blai ne na ka ban ta jong ngi de ban ken mau ni de ban ken mau ba kim met ke jong ni kim de na ka ban ta jong ni hi de na ka ban ta ka self expressions ke jong ni kim de na ta ka self fulfillment ke jong ni ka de na ka ban ta ka burom ka jong otrai ka bening kong koren rek ndar pola si spa ni na ka ban ta ka kerteng ke jong ta ka met ke jong ni kim de ka met jong ni ka met ka jong otrai u mit sim ko sho po jong ni ba lo mit sim ko sho po jong ni ngam tharai ul suggest within riam kumariam ka Britney Spears riam paudo riam taj riam ke jengam ki ba klem okor ki ba fis utko ki me dei dor pat ke tien ba ka burom ka jong otrai de kom ta ngim dei ba sngol ran bala thau yang ni contagion rang ngi de ba sngo i ka ta de ke e ka ba ngi de ba sngol ran ka long bangim dei ban pin i le ye ke e ha ka jaka ka ba ngin serve kita ke jingkat khu ke jong blai na ka borom jong trai ngi penang kam bakala hadu bangi penja borom iya trai hadu bangi penja borom iya trai ta ke de ke pangakwa bat ong ti kom ta ba ong riam ta na ko da kop baha da ya da bai de kan de kam de ka punishment sama kam de ka punishment bani mengin riam da na ko Henry ke de ke kadai ka jingkan tu nak baknang ba ka burom utrai onem tu no lang ba ka jingim ka jungi ka pertai ka lemya keno yangi ka lemya keno yo utrai lang ba ka jingim ka jungi kam de ka punishment ne ka jingsi sha ka long ba ka long ka badang kamal ka kata bala ong kum ni ya ukurstan ne ka kristan knang ba ngila ban pendan boram oble kanang bang ila ro ban song so bang ida concern ba ka jing e ya ki we pat pe bai ka kom im pe ba ka kom yai ka kom yang ko ka kom ra ka kom im kom bam kom di kom yai kom ka kom rem kom bai la bu khnang ni ki pa ro khnang ba in long ka jing ka khu ya ki we ba ka borom ken yo trai toriam da na kor utrai ai jing shai pi ka kum ka e ka toriam da na kor da pet ba shuan mi na ye la ka long shuan na jeseng la shong ha yin na mi na yin shabar pen kan ma ba pi dei ki nong bo chong Jesus Christ but la pi dei ki nong bo Christ pi bo ro di ka tien ka chang u bleng kar kho ye pi amen